kan jia aïu ïa ka Bangladesh lada kin ïa isih hapdeng ka India bad ma ka. Khublei shibun paralok ba phi la peit ïa ki video ha kane ka channel kaba ngi ai kyrteng Khasi Infotainment. Ka jingïadei hapdeng ka India bad Bangladesh ngi i mynta kam long kaba bha, namar ba ki nongïalam jong ka ri Bangladesh ki dei ki briew kiba la sniew ka memory. Balei nga ong kumta? Namar ngi ki nong India ngi dang kynmaw bha ïa ka snem 1971. Hynrei kine ki nongïalam pat jong ka Bangladesh ki la klet ïa kata. Ki kmie ki kpa jong ngi, khamtam kito kiba shong ha khappud, ki dang kynmaw bha ïa kaei kaba jia ha uto u snem. Namar ki ïohi da la ki jong ki khmat ba don lei kiba ïarap bha ïa ki refugee Bangladesh kiba wan rieh tngen sha ri India ha ki jaka ba marjan bad ka Bangladesh. Haduh mynta u dang don uwei u kynja jyrmi uba rit, uba long kum uwei u nongshun ka rep ka riang ba ki hap ban pynkhuid ha ki bri namar u khlaiñ bor palat. Ïa une ki don kiba khot u kynbat Bangla. Sa comment paralok, kumno phi khot ha ki shnong jong phi? Une u kynbat u wan ha ka por ba ki refugee Bangla ki wan sah bad ki wan rieh tngen hangne ha ri jong ngi. U don uwei u rangbah ha kine ki sngi ba kop kito ki heh na Bangladesh. U ong lada tip kan long kumne, la dei ban ïeh ïa ki ba kin ïap ha kito ki por. Ki paralok ba bun, khamtam kito kiba ïohi da la ki jong ki khmat ha kito ki por ïa ka jingeh ki refugee bad ïarap ïa ki, ki dom bha ïa ki jingkop ki khar Bangla. To ngin ïa peit ïa kaei kaban jia ïa ka Bangladesh lada khlem ka India bad lada khlem ka jingïadei bad ka India. Kumba ngi tip baroh ba ka ri Bangladesh ka dei ka ri kaba dang duk bad ka dang donkam bha ban kiew ha bun ki liang, khamtam ki dang shaniah bun kiei kiei na ka India. Kumta lada ka India ka dei ka nongshun jong ki, kan mad bun ki jingeh. Ki jingeh ba ka Bangladesh kan mad ki long kumne harum. Ka khaïi ka pateng ha u snem 2023 hapdeng ka India bad Bangladesh ka poi kumba 14 billion dollar eiei. Lada ka India kan pyrkhing ïa ka Bangladesh, ki bun ki mar kin shitom ban rung na India sha Bangladesh. Lada kin rung ruh kin heh bha ki tax. Kumta kiba bun ki karkhana ba shaniah raw material na ka India kin hap khang khyrdep noh. Kaba ar, ka jingtrei ha Bangladesh ki bun ba ka India ki tei, naduh ki surok, lynti rel bad kiwei kiwei ki jingtrei kin duh ei lada kam biang ka jingïadei. Namar kiba bun ki investor kiba dei na India bad kumjuh na kiwei pat ki ri kiba dei ki paralok jong ki India kin ym treh ban invest sha Bangladesh. Kaba lai, ka jingïaid lynti na Bangladesh sha Nepal bad Bhutan kan shitom bha ïa ki Bangladesh. Namar ban poi sha kine ki ri ki hap ïaid lyngba ka India. Kumta ka jingïadei hapdeng ka Bangladesh bad kine ki ri ruh kan shitom. Kaba saw, kan shitom ha ki kam um kam wah, namar kumba 50 tylli eiei ki wah ba tuid na India sha Bangladesh. Lada kam don ka jingïadei ba biang kan shem shitom, namar lada ka India kan khang ïa kine ki dam, bad teng teng lada kan plie ruh khlem ka jingïathuh lypa, ha ka por tlang kan tyrkhong um bad ha ka por lyiur kan dap um. Kaba san, kan shem shitom ha ki border. Kane kan ktah lang hi ïa ka India bad ka Bangladesh. Kum ka jingsngewthuh jong nga, namar kumba ngi tip ba ka border hapdeng ka India bad Bangladesh ka dei kawei na ki border kiba heh tam ha pyrthei. Kaba mut ba ka border hapdeng ka India bad Bangladesh ka wan basan ha ka jingjrong bad ka jingheh. Kumta lada kam biang ka jingïadei, kan don bun kiei kiei ki jingeh. Kan ktah ïa kiba pyndonkam lane kiba trei da ka ktien. Nuksa ngan ai hangne. Nga kren ha kane ka video da ka ktien Khasi, kumta ïa kane ka video tang ki Khasi hi ban peit. Lada ka jingïadei hapdeng ka India bad Bangladesh kam biang, ka lah ban leh digital strike bad kiwei kiwei, kumba ngi i hapoh Pakistan ba ka ban ïa kito ki YouTuber, ki Instagram jong kiwei pat ki briew kiba dei na sha kito ki jaka. Kumta ki follower jong ki ki la sdang ban duna bad ym don ba peit ïa ki video jong ki, bad ym don hi ruh ki nong India kiban nang ïoh ban peit ïa ki. Kumba ngi tip ba ka ktien Bengali hapoh India kiba kren ïa ka ki long kumba 97 million ei ei. Kumta lada jia ba kine ki briew ki pynïaid ïew ïa kiei kiei da ka ktien Bengali, kan shem shitom ïa ki ba kan rung. Lada dei ki kot ne kiwei kiwei kumba nga ong mynne, lada dei kita ki influencer bad kiwei kiwei ruh. Kaba khadduh bad kaba donkam tam, lada ka jingïadei hapdeng ka India bad ka Bangladesh kan kut, ka mut ba ka Bangladesh kan phai khmat sha ka China. Te kino kino ki ri kiba phai khmat tang sha ka China, ka China ruh kan shim kabu bha ïa ki. Ka Pakistan ka shem shibun ki jingeh bad ka dap shibun ki ram, bad kumjuh ruh ki mih ki karum karam kiba bun tang hapoh ri la jong ruh. Te ki dang bun ki point kiban pynshitom ïa ka Bangladesh lada kam don bad ka India kum ka paralok. Hynrei ngim lah ban batai lut. Lada don ki point kiba phi sngewtynnat tam, sngewbha ban comment. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.